Jehovah set kanu. Ngidon ya ublay, Jehovah set kanu. Kamot ublay, uba ay hangi, ya ka hok ka jong o. Ngim don hok ay shuh. Nre ublay upen kop, ya ka hok ka jong o. Da kata ka jing ka bajanay tam. Bad da ka jing ay jong ka hok. Na ba ublay ula kata ko pertai. Kat bau la ai tino yalau kon bala kamarwe bau uei ba ngeit u onam jat shuh henrai un yo ka jing bam jokat udon we samla barius pa ukwa ya kani ka jing ba bam jokat henrai habau jisu khot ya uong ngam smola te ban ya kini ki jong pertai kaspa ngadon kijing sngop ha ngadon shibon ngamla ban namar katawong no to Jesus, yes to the world.